Syakharwet kishpongut kishipai ka Israel play video ya kuntma biang ka Israel berkilan nok ka Hamas tongin ya ngap i kubor kiba kambanya. Kublai pi baro im yang sobai pi syaka kubor jongi ling bagan ka channel kana kitiar. Haga jingi kuntma ka bampat sange setia da ka Israel persya ikilan nok ka Hamas kari Palestine ha kelengi benta jong ka Gaza kishipai ka Israel kila play biang ya ka video kapapen i ya jingi kuntma ka bashir khai bha apring kishipai ka Israel berkilan nok ka Hamas hakaba hakane ka jingi kuntma kishipai ka Israel kila du no ya shpongut kishipai jongka katub uwe komandar kini kila yap ka deiru hadin berkilan nok ka Hamas kila riam bat penap shrip bahai kishipai ka Israel malayo ban kerwet yaki hakapor ka bakim syam lapoi perkhat ye uwe na kini kila not kishipai ka Israel ubalayap ubadeiru komandar kishipai ka Israel balatip kum utomen greenback lepsan senam kerta udeiru ubalayo ban play im na kila nok Hamas hakajing thombor ka bakandit akan nyutrik risau hakas nong kibut kasnong kapadan haki benta jong kaput Palestine berka Israel ya arngut ki kun senrap ki badangdon hakarta ka bashpo banai katba ki kimi ki pa jongki ki belasha penyap haki rutrang snam ka Hamas hakate jingjia ka bashir kai hatu kata-kata hakate gesngi katba laingut ki wepat ki sipai ka Israel ki belayap ki de ki badangdon hapo ka khatnai snam kerta nyawut ki belayap de hakajingi kun ka bamarkanti berkelena hasu jaye haki phangsate ka Gaza sangut ki wepat ki sipai klab sau jurba hakane ka jingele kanega video ka pelai dek sipai ka IDF layo i bak sipai ka IDF kidangdon hapdeng ka jinge siat ka bamar keliang lingba ki ying ki belasha panjulor hakathma berkelena ka Hamas na ki wepat ki benta hakane ka jaka nakaliang keleno ka Hamas ru ki belakam kila siat napang sa badan kini ki perton sipai ka Golani ka Israel hakane ka jaka ka Israel kadang yele banyak peluet lut ya baro jaka kitam ki badan kini keleno Hamas kumjuru ban kerbit lut ya baro keleno ka Hamas ha kelengi benta ha Gaza laki hajar ngut ki belayap ha kitang suloi jong ka Israel ber hajar ngut ru ki erang ka Hamas bela pendam no elade kumbangila ban ui ha kini ki kniat sngi ki bela lek lengba ki la patai kubor per wala ka Hamas ka kantai berkenok bagi dei ki rupai ba ka Palestine kane kathma preng jong kini ki arliang mamla kampat kut setia toi abru batngi ki wei par ki jingjia na kane kathma lengba kane ka channel jungi barba pinyoru iki wei pat ki kubor na kane ka channel so bha banda subscribe ru na ka ki kubor ki batumai kublai sibon